Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: pynsuk ka Urban Affairs ban apply um ne apply syrnod sngikha. La wanrah ïa u Convention Cross jong ka SACYM da ki samla ka Saint Mary's Mawpat Parish ha Divine Saviour Parish Nongthymmai. Dawa ka KSU Khanduli Umshangiar ban pyntreikam ïa ka kper slasha ka JHADC ban ïada ïa u pud u sam. Bad mynsaw ko ïa ka briew ba shah tynrah ha ka Maruti ha IGP Point. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat Urban Affairs ha ka sngi ba ar ka la pyllait paidbah ïa ka online service khnang ba ki paidbah kin ym donkam shuh ban wan hi sha office ban apply um ha ki ïing ki sem lane ban apply syrnod sngikha nalor kiwei kiwei. Ïa kane ka online service la wan ban plie da u Myntri ka tnat Urban Affairs u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka jingïalang kaba long ha Yojana Bhavan. An extra. So it is a very pleased as a minister of urban to inform you that we know that as of today there is a so many systems are coming up, and the municipal has ready to launch these instances so that at least to make our people easier. And there is no need for them to come physically to the respective office in order to avail all these facilities. So I'm very glad to inform you and special thanks to Government of India for supporting in these purposes. And from my side, I will encourage the people of the state to come forward and to take the service. Hopefully, if you are recall back from the past that maybe small issue will take 3, 4, 5 days, and maybe with the launching of these e-services, I think in no time, in a day or in hours, service can be done properly to our people. So I'm very, very glad, especially when I see people. So hopefully there will be a good coordination between the municipal officers and our officer and the NIC people. So hopefully, I trust all of you with this launching of this new system today. I think our people, especially in the town area, even though we are comparing in terms of physically what services we are doing, we, by experience, we will face really difficult, especially from traffic also and from so many factors are there. And with this new system today, I think with these services, hopefully everything falls into place. And it's my, I request to all the officers who are in this line, please do it properly, in such a way, in such a manner, so that at least the people of the state will get a good services, so that everything will be falls in line. With this few words, I thank you so much, even all the officers from my state level and especially even all the officers from the central government, especially like officers from the housing or urban affairs who are really supported with their guidance. I think you will be able to do the service in such a beautiful manner. With this, thank you so much. Ka Social Awareness and Action to Neutralize Pneumonia Successfully campaign ne ka jingpynsngewthuh paidbah halor ka jingpang pneumonia ka la sdang hynne ka sngi ha West Jaintia Hills District, bad u Dr. K.C. Ajar, District Medical and Health Officer, West Jaintia Hills, u la long kum u kongsan ha ka jingïalang lyngkot ba la pynlong ha Lum Kyrwiang Urban Primary Health Centre, kaba la pynïaid da ka National Health Mission, West Jaintia Hills District. Kum u kongsan, u Dr. K.C. Ajar u la kren ha ka jingïadei bad ki dak ki shin jong ka jingpang pneumonia, da kaba kyntu ruh ïa ki longkmie longkpa ban peit thuh bha ïa ki khun bad lada don ki dak kum kaba duna ka jingring mynsiem, don jyrhoh, shit met bad kiwei, ki dei ban leit mih kloi kloi sha ki lad ai jingsumar. Bad ong ruh ka jinglah ban ïada ïa ki khynnah na ka jingpang pneumonia ka ïarap ruh ban pynduna ka jingkhlad ïa ki khyllung khynnah hapoh ka rta ba 5 snem. Awareness. Social awareness, te mut em kam ïa ki briew ba kin tip ka kjut pneumonia kaba long kum kamon ka kjut pneumonia. Em kam ban tip. Ki paidbah hapoh district, ki longkmie khamtam, mo, man bei, em kam ïa ki ba kin tip ka ïa kane ka kjut pneumonia. Ki ïa ki dak ki shin kiba paw ha u khyllung, u khonbuh, hapoh 5 snem. Ka ki dak ki shin jong kane ka jingpang pneumonia. Te tang iwei ki dak nang ba hapdeng u bnai June, mo, June. Ka em kawei ka vaccine, pneumococcal conjugate vaccine, kaba ngi la sdang ban ai naduh u bnai ïa ki khyllung, mo, khonbuh. Te ka la ïarap shibun ïa ki khyllung ban ki ïoh ïa kane ka injection ban lait na kane ka jingpang pneumonia. Namar ka pneumonia ka dei kawei kaba lah ban pynïap shim ïa ki jingim jong u khyllung hapoh 5 snem khamtam. Te donkam ban ïada ïa ki, donkam ban ïoh ka jingïada kaba biang, bad ngi don kane ka injection kaba lah ban ai shlur ba por 5 snem. Hynnin ka sngi la leit aiti ïa u Convention Cross jong ka SACYM da ki samla jong ka Saint Mary's Mawpat Parish ha ryngkat ka jingïasynran lang jong i Assistant Parish Priest i Father Thrimsing Rapsang sha Divine Saviour Parish Nongthymmai. Ha kane ka jingpdiang ïa u Convention Cross la don ruh ka jingrwai power da i President ka DSCYA i samla Pascal Pohchen. La ïadon lang ruh i Father Rangbah ka Nongthymmai Parish i Father Glorious Imlieh, i Father Carmel Myrthong, i Father Jose ha ryngkat ki samla bad ki paid riewngeit jong ka parish. Ïa une u Convention Cross la wanrah da ka jingriewblei na Zone 6 Ri Bhoi District ha kine ki taïew ba la dep da ki samla ka Ri Bhoi District. La pdiang nyngkong ha Zone 1 da ka parish Mawlai da ka jingïadon lang ki samla, ki rangbah bad longkmie ryngkat bad ki kpa mynsiem ka parish Mawlai. Da ka jingthmu ban pynbna paidbah ïa ka jingrakhe ki samla jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ïa ka Silver Jubilee, la leit ban rah ïa u Convention Cross na kawei ka parish sha kawei pat, bad ha kane ka kynti ka dei ka jingleit rah na Saint Mary's Mawpat Parish sha Divine Saviour Nongthymmai Parish. Ïaroh ïa U Trai ha jingpynne jingshitom. Ïaroh ïa U Trai haba dum ne haba shai. Ïaroh ïa U Trai ha jingpynne jingshitom. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ba U Trai u long Kynrad bad ïa ngi um ju klet. Ïa U Trai ngim lah ban phet ha u dang kut ki lad. Ba U Trai um ju klet. Ïa U Trai ngim lah ban phet ha u dang kut ki lad. Te mynta ngin phai shuwa shipor sha ki jingpynbna. Te mynta ngin phai biang sha ki khubor ba dang sah. Ka Khasi Students Union Khanduli Umshangyar Unit mynta ka sngi ka la dawa ba ka Jaintia Hills Autonomous District ka dei ban pyntreikam ïa ka skim rep ban pynmih slasha ha khappud Khanduli. Haba kren ha ki nongthoh kot khubor ha Shillong Press Club, u President jong ka Khanduli Umshangyar Unit u Bah Tyngshaiñ Krem u la ïathuh ba ka JHADC ka la pyntreikam ïa ka skim rep ban pynmih slasha ha Khanduli ba la mang haduh 2 klur 69,07,309 tyngka. Une u nongïalam u la ïathuh ba ka JHADC ka la lah ban pyntreikam ïa katei ka skim tang 1,54,88,110 tyngka. Kane ka skim ka la shu sah shrah kumto khlem da leh ei ei shuh. U Bah Tyngshaiñ u la ai jingmut ba ka JHADC ka dei ban pynïaid shakhmat ïa katei ka skim ba kan long ka jingïada ïa u pud u sam jong ka Meghalaya. Sngew ban ai khublei ïa ki press naduh jong ki T7 bad ïa baroh lang kiba don hangne, kiba mynta ka sngi na ka liang jong nga kum president jong katei ka Khanduli Umshyngiar Unit KSU, lane ka kynhun KSU. Te ngi wan hangne halor ka skam kaba ngi lap lyngba ka RTI, kaba ngi file ha kine ki bnai ba la dep. Te ngi lap ïa ka skam ha kaba ïadei bad ka kper slasha kaba don hangtei ha border area, kaba don ha ki jaka kaba kyrteng Mawrangtung, Mawkyntien bad Tiar Siatmut. Te ka jingheh jong kane ka jaka ka long kumba 15 hektar eh. Bad ka project hi ka dei na kaba wan napoh District Council ha kito ki snem, ka financial year long naduh 2006 haduh 2014. Te kumba ngi ïohi ba haduh mynta ruh kane ka kper ka dang don hi, hynrei ka long kam don kaei kaei ka jingmyntoi ka, lane kam don kano kano ka jingmyntoi kaba mih na kato ka kper. Te ngi ïaid ïa kane ka RTI bad nalor ka ba ngi shem ba lyngba kane ka RTI ngi lap ba ïa ka total sanction amount jong kane ka scheme ka dei kumba 2 klur 69 lak 7,309 tyngka. Bad na kane ka total sanction ngi ïohi ba ngi lap ba lyngba ka RTI ki la pyndonkam kumba 1 klur 54 lak 88 hajar 110 tyngka. Bad kaba dang sah hi haduh mynta lyngba ka RTI ngi lap ba ka poisa ka dang sah kumba 1 klur 14 lak 19 hajar 199. Te haba ïadei bad kane ka jingthoh kaba ar ruh ngi la buh hi sha u CM bad sha u in charge ba dei peit ïa katu ka Forest Department, i Sir Blah, u CFO jong katu ka thaiñ. Bad ngi ap ïa ki kumba ki ong ap ïa ngi kumba ar bnai ne kumba hapoh shi bnai kumtu. Te ka jingap long ngi kum ki khun samla long ngi kohnguh ne ngi sngap ïa kaei kaei kaba ma ki kaba halor ki ong ïa ngi. Hynrei ynda la poi kita ki por kaba ngi ap ruh kim. Kawei ka Maruti kaba don ïa u number WB RR U 9510 kaba dei jong u Bah Wanlambok Pohlang ka la leit tynrah ïa kawei ka briew ha IGP Point hajan Additional Secretariat ïa kaba la tip kyrteng kum ka Jenti Shira, 49 snem ka rta, kaba shong ba sah ha Moti Nagar ha ka por ba ka dang ïaid lynti. Kane ka kong ka la mynsaw na khmat bad na kti kamon bad la rah noh marmar sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ki lad jingsumar. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da shem biang, khublei shibun.